Kuble pi baro ni pedang sngobai pi chgathup khubor mentaga janmit shwaban phaish ki khubor ki babnya ngini pechwai ki mat bokongsan Pinbana ka Meghalaya TMC gathup kerteng ka baningkong jangkisan pu armut ki kertong on yakun mukul sangma na songsak bat tikrikelas constituency IT ki laingot ki MLA ki shithi eno kam haulam phang ki ying dorbar thau an ba met ba lingdo Pinyaso MLA barim ka seng NPP na Phulbari constituency u SGS matur shaka seng TMC haringkat bat u MLA barim u Rubinus Singkon But one jungo ka Parliamentary Standing Committee on Food Consumer Affairs and Public Distribution ban ulibnya ha ka benta ka balai sni ha ka jala. Ki khubor ki babnya ka Meghalaya TMC henega sngi ka pinbana ka thup kerteng ka baningkong jong ki san pu arngut ki kertong jongka na ki hinru phautli ki shuki shakeng dorbar thawan. Umentri rangba ka jala ubarim barunang yalam jongkaliang persha u Dr. Mukul Sangma unyakun ne ki artli ki constituency na songsak bat tikrikala u president ka seng TMC ka jala u Charles Pingrop na Nongthmai constituency u vice president ka seng TMC ka jala u George Billingdo na Umroi constituency Katto katni ki kerteng ki bapau ha kani thup kerteng ki kan thup yo SGS matur na Phulbari constituency uzinet M Sangma na rang sakona Kamyani di Shira na Ampati Kadikanchi di Shira na Mahenderganj Winasan di Sangma na Salmanpara u Lazarus M Sangma na Chokpot na kisan fu arngut ki kertong khatsan ngut ki kan thup ya ka kerteng jongki MLA but MDC kaseng ka kan thup ru haka ya sangut ki kertong kan thai Unang yalam jong ka seng TMC ha ka jala uba Charles Pingrop ulaong balashna yakani ka thup hadien bala bishar re bon kimat lingba ka jingya kren sanibha but ka thup kerteng ka baar jong ka thangut ki kertong on saai candidates for 52 constituencies. I think it is the largest so far and at one go. And we have the highest number of women representatives, aspiring representatives here. Laingot ki MLA kata u Hamletson Dotling u Jason S Maulong ki badai nagaseng People's Democratic Front baruba samnen malngyang nagaseng Hill State People's Democratic Party kila eno akam nakayingdor bar thawan kini ki laingot kila ai ka shithi eno akam jongki show lampang ka yingdor bar thawan iba met ba lingdo but kin select ban pinyaso elade but ka National People's Party Hadian ka jingle IT ka shithi eno akam ka jongki kila thu bat kilat pathai khubor bakinong ka shan jongki kila ai jingmut yaki ban let pinya so bat ka seng NPP hadu menta khatwai ngot ki MLA kila eno akam na ki yeng dor bar thawan Yang jongi lagut Jason samben ka baga Yuan bat speaker ha ka bagila tanda yo ka Distribution ke jongi bagi member jongka Negeri District Assembly da ka Khasi. Pi nak liang jonga dien ba ka ada ke jingelang jong kunong ilam ekstang ke pair pula live di stong jong dependency baru da ka jing recommend jong ka core committee pi nemar ka dong core committee dei ke ba suggest ke ba advice nga ke ba am ke ba IT ba pi da parti PDF ba lekun peden nak ke parti UMLA barim ka seng National People's Party ubana Phulbari constituency SGS matur mominin haringkat baru UMLA barim uba Rubinus Singkon kila let ban panya so elade bar ka seng All India Trinamool Congress ha ka joining campaign campaign launch ceremony jong ka seng uba Rubinus Singkon udairu ubadang bat yakakam MDC Hajante Hills haba kren shekilat pathai khubor umominin uloong baulas ngothat yaka seng NPP bat yaka sarkar halor kamat jongki no hikai SSA bat ad hoc kabla jura manla kapor hakayin dor bar thawan kaba om shimlala banle AA uloong ru ba om smotenat yaka rukam le ka sarkar halor shibon ki mat ki bakan thop yaka rukam ye penbet put bat de ne kini ki daw baro baula rai ban pinya so no yala de bat ka seng MTMC Ka Meghalaya Trinamool Congress lani ka TMC kala kular ban aikam aijam yakumba lailak ngut ki samla ka jilla lingba ka MYE card ha ki sans nem ki ban wan lada ki wan ha ka bor ha Meghalaya
kani kalong ka jingkular ka baar jong ka seng hadian jong ka we card ka bathmu ban kan tieu ka yo ka kot ki kan thei ha ka jala nalor ka jing ai kam ai jam shaki lai lak ngut ki samla ka MYE card kan pentikna ru ban ai shi haja tingka man lau banai lani khat ar hajar tingka shi snem shabaro ki samla ki ba klem kam klem jam ki ba hapo ar huwei hadu sau pos nem gata District Election Officer uba BS Solia ula penlong ye ka jingelang ringkat ba kinomi khmat jong ki seng sign perthai ba pher bar ula IT ru ye ka kat ki slab la shon khat du jong ki electoral roll jong ki South Li ki constituency jong ka Natyang Jowai Ralyang bat mukayaw lai kren ru shaphang ka model code of conduct bat ki jingdon kam jong ka haba ai jing kren economic khmat uba BS Solia ula khot la wer bandan ka jinge trailang na baro ki seng sign perthai khnang ba kandan ka jingyat bet yatunti hakani ka election ka banwan ready reference I training halor ka elections number tang kanno hi yan sa yo asmo bakan the election commission of India yan sa announce no ka elections haga state joni di kum ka instruction hi ka bangyo na ka election commission of India dan kam ruban ai ka training chiki political parties halor ka model code of conduct halor ka paid news halor ka expenditure monitoring bat konta ter Kamba Parliamentary Standing Committee on Food, Consumer Affairs and Public Distribution kalawan yuk jat laisngi hagajalla nagabenta ka jing khmi bnya hakabai dei barkane ka committee kala penlong ye ka jingalang ringkat ka Department of Food Civil Supplies and Consumer Affairs ka Legal Metrology Department bat ka Meghalaya State Consumer Disputes Redressal Commission hashlong haka jo kapor kani ka committee kan sa penlong ru ye ka jinga kren ringkat bat chief secretary jong ka sarkar Meghalaya bat kan shim ru ika sinjam banwanra banyada ika hok jong kinong thiet jing thiet haka than chate lam mingi haka jo kapor kala lit ru banjngo ya ka FCI food storage report hashlong minta pat ngine pet ya ka jinglong jingman ka sing beneng hashlong Kajing shet kalong khat 0.9 degree Celsius, par kajing kriat kalong 0.9 degree Celsius. Kajing sngam ka haw kalong, hinyo pau na kashis pa min step bat prapu hinyo na kashis pa janmit. Kasing beneng kan rang hashalong. Sashisin pat ngipin kan mau yapi ba yakini ko kubor jungi pila ru ban pet live, haka YouTube channel bat ru pila ban pet yaki kubor ba malaka sngi haka Facebook, Twitter bat Instagram jong ka DD News shilong. Shwaban poi chaka bakut jaga thup khobor nge ni pet biang sai shisian ikimat bakong san penbena ka Meghalaya TMC ka thup kerteng ka batning kong jongki san pu arngut ki kertong onya khon umukul sangma na songsak bat degree kala constituency IT ki laingut ki MLA ka city inokam haulam phang ka yeng dorbar thau an iba met ba lingdo Penyeso UMLA Barim Kaseng NPP na Pulbari constituency, USGS Matur Shakaseng TMC Haringkat baru UMLA Barim Urobinus Singkon. But one juga ka Parliamentary Standing Committee on Food, Consumer Affairs and Public Distribution, Banpulia Bnia Nakabentalai Sngi Hagajala. Di parlok katu ngila poi shaka bakut jong kathup khobor jongi mentaga janmit hadu bangide shambyang bat phila shai kasngi kublei phi baro ये विशाल है ना इसका सब प्रॉपर चलता है कल उसके बैंक अकाउंट में 15,000 रुपए का फ्रॉड हुआ है पता है इसको तो कोई टेंशन ही नहीं होती है देखना